Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong dia madan nalai mukra kimpat shimna sange ban yeng yakhi hakmat ka office rekam ka Shillong Municipal Board bandawa ki jingkwa jongki kani ki jingki jongki menta kaladon sausngi ke balas dang na do ka south rik naila raja arpu hendreu hadu menta nakaliang ka sorkar ba nakaliang ka tenat municipal kimpat shimna sangap yaki jingdawa ba jingkwa jongki Kakong Angela rengat kebede kanong mikmat kinong dia madan kebejuya rap na kapor syakapor kalong bana kaliang jongki kili ui bakajaka kebapen kendria i basyong dia madan na laim kra sya brightwell kam ilong kajaka kebabyang na kabenta jongki na kaliang kinong dia madan kebayaki kilong bahdu menta sausngi bakiyaki bala pharu rak jingtho hendrai kimpat yo kanu kejubab kumta kilarai bakin yaki bet menta kasngi tat hadu ka khatnyo tarik kebede kasngi baka sorkar kapen bena ban weng yaki Kila ongru balada ka sorkar kawan ban be ha khatnyo tarik kimtre ban let bat kin pen e bet ban shong bet kat bompat yo ya ka jaka ka babyang balada ka penstom bat le ada ka bor ka no ru yaki kin sha bet Kalau kayak kap susi kin bas saus ni lenter kini de madan ki hapan ya wan ni wan petsku ta kasur joki ken ba kan ka ti persang ka jing pen ong ba ki hapan mi no na ti jaka joki ha ka khatnyo tarik kalau kayak kabakir apin semua pun semua bakin 4 hun ni kita jaka baki don ki nong rimru balai bakin 4 hun mangi kum ki ba mikmat dapat ta joki PTBC ngin apin semua kan ni baka tu bright well ta kamilong kama kala tingai na natural heritage market pada kayo shulo sakawairu ka yo kamlong yo untuk kaan ka ong kap pitchwa bakan long yo ne te bansu ong tong insia pet kan simpor ingin la bansu ong tana marba ya ka ba man kasi pede mani ban biak ni nasa te sakawai ru ka bakampung san pede ka jing kalong ba ni ki ba shong der PTBC ru ngina apen snow ya kane ba la ar license ni la inspection lang bat ka shnong lang bat ki magistrate lang bat ka municipal lang bat ki nong di madan lang bat ni member jaka PTBC but habang yali kita ka inspection nilai rai bato kini ki badon ha fabricate ki ongkin ai be hajan kita ka madan hi shilenter ye ki katu ka ni le se khamtam ki babam bade jing bam hajan nazaret ki bade jing bam hajan health complex ye ki we ke don kita ka lenti ka balik chati sanipo hajan len has estate tamang ina pen small ye kane ha ka meeting ba pe tu kayo ba pilaya snang to kala dam dem mentale kila apli tu kayo tikidon ki badi chur ki badi do ki badi ai ki paklo ban rong sha tu kayo mane ayo man pensap ai kapisa jo ki pat ba ban te biang ki tu ki store chani stai ya ka bright well ni ong ba kadi ka jaka ka ba internet ka ba pangat ka don ka tu ka jak yin tu kalong ka heritage bat kadi ka nong kenti jong barok ki nong sok snong ko nong pen julare ka jaka ha ka keteng jo ki nong di mada ndri pindalet pe menta ki apam ki amat dut ki ki ba internet ki sitio ki ki athe simen tu ki asnai ki stall hang tu but shubu kamlong yo hang tu le akno ya ki tu ki bana hydri park ki sha ki ong ki pen kedre ang tu ngi motor ki chupen khalam ki ken ro kin tap ki hang tu silenter mar persha ka ge dapat ki rakwa ban kam ai para ko ko ayu haka tek ki nong di madan haba ki nong di madan na do pas dang ki ong kap numlong Di nakapakada ba kini ki hapan ya mi siya mi man kasi gumne kani kasi sen ka ba saw di modern ma pi ban chupen bor ta kamlong na marbat kaan ko batay siya bahaka heritage ban natural market himbit ban karya tek kayo shlong ok nga kamde kayo hunda hintai number 1 number 2 himbit ban penjingai da pimut ban pen kanria ro himbit ban penjingai na la yung kra sa bare dapat pen kerja na itu surok untuk po yo la yung kra ti kame ha kerja ang kayo rasna bang bun ndrei kajing le kumni pade kalong kumba iwei arnut kia rai ban pen klam ni kijing ya keren baki rai ki bami ha kapitisi ngimla apa dia kenya marba kide kinong de madan ki bawan lam ni ka an ka jela mata pade ka kompetri kame ka an kalong kumba arsap rekam bat kapapen mentoy no re no selinder am ya kinong de madan bat ni po jingkli ya kane bat kala long no kumba rai shimet te CEO ne o chairperson ka TBC
Berkalong thamula na maru CEO jong municipal dairu chairperson jong PTVC dairu secretary hamuda kala along ko maong nakatim parang conflict of interest. But nimla pa diyang ikani. Berkani ka PTVC lelengan ong ipi kading ka masipor. Tang sis ngam man pet ya katu ka survey. Kamdon hikat ka mandir ban ong ban kadaw ya kiniki bending zone kini kita. Adi ban le aswa ka election ban long ka full fledged TVC knang makirayang to kila bandai kiray ki pangidaya bot. Kanungot pi menjur ta kanungot. Menta kam dai ka bangia bot ikiray syuk long masyakran teng leki mbot ru pagi minit sikini kikran ki pentami man pade ba ki member jo pi ki bami nakaseng kila menjur ki caka mangi ka eka ki ong ki nong dia madan ki pensngohi ni pensngohi ka tahi hente. Ndai ki penkalak Hong Kong mak. Ya kani ka eka nimla ka kan padiang. Ki mentaro kadang ron ni kalat pat penbet ki eka bro. Nim kwa pakan long kum ka cikul mar bami hamuda. Na makidon ka to kan ni ki benala yang kraru baka COV kum ka yo hadu mentah. Kum kerja asiteng. Kita pempat dia pindah kom no. Kita hapan hei ban syong. Kita jingkili ki bedang pun ki bakal sokar ke apa. Ki lek menti bet ki sngap bet. Tang ba mentah kini ki la ya thok da ka siti ki foi bang ka siti. But ngin hap ya bet sa de ki lat. Namar ba kajing sngap menti jong ki ru kapeni baki snoba ki don hakabot. But ba ki na pen kenya ka andu ki la kamdon kono kajing ayo kini stom na kajing saja. Ti baki asong hang niru kamdon bersang ro banwan kendo betuli malay no hang no. Bakani ka kadaw sai. Ba kompanya je kini ka sarkar tahan selajungi kalong kum ba sule amon bet ba hakabot. But kum kinong song hindi man padyang kan. Kata ke kini ki nong di madan kin habyaran kin habya perkhat maki kin ele no ndai long ka sarkar kam don hi kam dei ban le ra kabo menta baki ong ban ice the separate well katar ko ade ka jing le borte ko mga ong ay pi kata ka process ban ICU viru pat kon kini le ki ban batakat ka ningot hi kita ki number ka nungut ki don ha la em kha ba ka nungut ban yo ICU viru ki la ya mar palat ban ka siteng katar ko long ko jing le thok ngimdon sa banong da kumno ro lada ka sarkar hi kan beng yang nang ne kan yo tarima kan ngim tre ban lay ngin syong pene be hento ngi syong ba hi kat bang impat yo ya ka caka ka babiang lada ka penstom yang ikat no kan ngin sya bay namar ngila himnang to ngila start nang ya ki persa siu jong nang to andai dadang ngimi nang to kat ba ka caka jong ngi kampat biang saya ingin lay ano ingin buat belar ngim nang su pan buat belar da kumbay ngikat bang impat yo ya ka caka babiang te ngin syong ba ngin pene bay karo daga bor matle ngin sya bay yung ban penstom yang ikat kumbay ay bagi man penstom yang matanyap ada ka sarkar hika iwit tayangi ada ka hika siyang ikat ta baka don ka bor baka kwa ban penstom yang ide man penstom rengi kwa bay bangin yo ya ka caka ka babiang tengi kloy te ban lei ni dawa bay suai ta caka ka babiang ka baka sarkar kan ayang ngi kloy ban lei inba mentala saus ngi la don ni saus ngi don ngilos king dai ngile sukuno habangi akun nabenta ka jakpo jong ngi tengi haban ya system ngi haban ya system man ya wan ni bantam sa sarkar dai la ka sarkar kam snow yang ite ngirungin habyak teng ba iban ya yeng banyak Suan ban sok yang ni ki kha biang ki thok sa ki. ila karo ka jing tho siki ila ai ka jing tho dai ki pat snow air pat le air pat juga biru yang ni Pak tangka jing thok na pi le kendu hi na. Mana keren. Jong ba sen jong ayu dai la jong tu kinong ki mikmat ki ayu ta kilaya lai mi spot municipal ro